Baro ka wake perthei karakhe ka sikhao Jisu haka Christmas. Lakum taru ka tarik kha Jisu kam shimladon haka Bible. Kasyuong bakinong aplang brad ki ba api kilang brad halum kiyaro yaw Jisu. Kamla banlong bakin ya api kilang brad ladi haka port lang bakriat. Hatu lakhayu Jisu ha arpusan trik no pra. Omdan manu-manu betip babeno lakhayu Jisu. Ki Kristan bamenchwa kem jurakhe ka sikha jong Jisu. Tinam no pat ka Christmas kami. Arpusan trik no opera ka Christmas. Arpusan tarik unno opera kamde ka sikha jong Jisu Henry ka jong blaze ka Christmas kami tenrai na ka jingle anyam jong kinong mani blay thau na ka banta ka sngi ka bamla ban job ke ka Christmas kami tenrai na ka jingle anyam jong kinong mani blay thau hagi por ba menchwa harum ladan ka wei ka jingle anyam ka bakerteng ka Saturnalia na dok hanyo hadu arpusau hakani ka nykhawai niam ki breu ke don hapok ka jingle sobha klem da suit nyo ka spa ne ka kerdan jongki hak imlang salang kumnu kala belang kumta ka Christmas apsan tirik no opera kamde ka sikha jong Jisu ha arpusan trik no opera na do ba ka sngi kelas dang manjrong lan nyo ka kum ka sikha jong ka blay mitra haka jingle men le ben kenya ka jingle haka mitra ka balang Roman Catholic ka lekmen haka jingle anyam da ka pen kalai ka sikha jong blaze syaka sikha jong Jisu walangi rakhi ka sikha jong Muhammad kum ka sikha jong Jisu ha to kamla ban long ben kenya ka jingle jong Muslim kani ka long ka jing ai dog babi jong kinong mani blay thau Uding Christmas lami tenra na kajing le anyam jong kinong mani blay thau jong kajing mani yu uding. Kadur jong Santa Claus ringkat bu utman bali jong u balapong na kasapti basaw na shnahu snap kakandai spalai puway na kabenta ka advertisement jong ka company Coca-Cola. Kibalang kitip baha ka Christmas kamde ka sikha jong Jisu. Henry kidang isyukor hi bak Christmas kadai ka sikha jong Jisu. Ki Kristan la don shisha haka jingdum shapang kani ka jing shisha. Kadai hadian jung senam lai spasan pusau HK baka Christmas klas dang man rakhi hau arpsan tarik no opera. hadian senam lai spasan pusau HK kisenran jong Jisu bat ki apostle kim jia rakhi ka Christmas ka Christmas kamde bla seng do blay ne bla tho haka Bible. Kilapun kelai ka sikha jong blaze ni ka sikha jong Jisu kane ka long basngo shirkhai Ka Bible ka ong balada ki breu ki bu ki kum jong breu ki amani ublay haka jing thala. La tho ka Bible kanu sin shu ba kumnu ki khun Israel la sha penjot na ba ki buat ka jing le anyam jo kinong mani blay thau. Haka rish up hasinai ki perkhat ba ki mani utrai ublay kat ba ki amani ya ka blay thau. Ujerabom usiem jo kashatay kas Israel ulabu e jing hawai niam hau bunai bala jet hi dak bakam ba umani ublay lakum taru itu ba mani ublay thau la sha penjat lut haka jo kalyang wala ki kam ba ki mani ublay dak ba mani yu Jisu ka sngi Christmas ka long hi ka jing mani blay thau ka jing kut jo ka jing mani blay thau ka dei ka jing jot